Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Mynsiem mynsiem kam shong ha jingbun paid. U Vice President jong ka seng Hynñiewtrep Youth Council, u Bah Donboklang Kharlyngdoh, u la shah khot hajir ha Sadar Police Station bad la pynngat ïa u 13 tylli ki kyndon ha Sadar Police Station bad sa 13 tylli pat ha Laitumkhrah Police Station. Ki pulit la tohkit ïa u Bah Donbok kumba 2 kynta eiei bad haba ïakren bad ki lad pathai khubor hadien ba u la mih na Sadar Police Station, u Bah Donbok u la ïathuh ba ka jingshah khot hajir jong u ka dei halor ka jingjia kaba la jia ha Lum Sorbie, ha kaba ki dkhot jong ka HYC ki la leit ban pynpra ïa ki ïing ki sem jong ki briew kiba wan shong wan sah ha ka jaka kaba hap containment area. Nga kyntu ïa ka sorkar kaba ngan ym lah ban lem ba ki police hi hapoh Meghalaya kin nang tang kumno ban khot hajir lane ban pynngat section ïa ki nongïalam seng bhalang lane ïa ki dkhot jong ka jaitbynriew. Te sngewbha seh ko sorkar, sngewbha nang ban hikai ruh ïa ki ba kumno ba kin ïakhun pyrshah ïa ka jingsniew kaba mih imlang sahlang. Ka jingsniew kaba mih imlang sahlang, ngin ym lah ban lem, u drugs dei uwei uba la un sa pynjot pynduh pynpra lane ban pynhiar ïa ka jaitbynriew jong ngi lane ki imlang sahlang lyngba ka jingkynrei jong ki nongkhaïi bad ki nongdih drugs. Hikai ïa ki kumno ba kin ïakhun ruh na ka bynta ban eradicate u drugs. Hikai ruh ïa ki kumno ba kin ïakhun pyrshah ïa ki kam tuh kam thiem ha shilynter ka surok National Highway. Hikai ruh ïa ki kumno ba kin ïakhun ban ïada ka jaitbynriew lane ka state jong ngi na kine ki poiwir ki poi ei shisngi kiba wan ha ka dur jong mistri lane ha ka dur jong labourers nongtrei hapoh ki building kiba pher pher don hapoh state. Khlem ka jingdon ïa ki proper document kiba verify ba u dei u briew uba kumno lyngba ki police verification. Hikai ïa ki ba kumta. Na ka liang jong ngi, na ka liang jong ngi kyntu ïa ka sorkar. Bad ha kajuh ka por nga la kren da kaba shai mynne ïa baroh lai ngut kine ki investigation officer bad kumjuh ruh OC. Hato phim lah thait mo khot shi khot hajir ïa nga. Nga wan hangne nga la kren shai ba nga la wan marwei, ngam shym la wan ïalam ïano ïano ruh. Nga la long ready ban thep ban set noh ïa nga hapoh along lada phi i ba nga long beaiñ. Lada phi ong ba ngi raid drugs, lada ngi pynpra ïa kito ki ïing jong ki nongsah beaiñ kiba wan na khmih bad jylla khlem ki pisa ba biang, kiba leit shong ha jaka jong ka containment, phi ong ïa nga ba beaiñ. To set kem ïa nga, nga la long ready. Nga ong shuh shuh ïa phi ba na ka liang jong nga hi ngan ym tieng, ngan ym khawpud namar ba ka mynsiem kaba dap shynrang ha nga ka shlei haduh kine ki sngi ba mynta. Ban shakri ïa ka jaitbynriew, Bah Bul la dep ong lypa, shiliang ka kjat shu patong, shiliang ka kjat shu paidbah. Nga la dei uwei ba la long ready mynta. Te nga ngeit skhem ba ka ri bad jaitbynriew kan ïohi bad kan ong ei ei ha ba dei bad kane ka jingshah khot hajir jong ki nongïalam seng bhalang na ka por sha ka por, khamtam kiba ïakhun na ka bynta ka dorbar jong ka jaitbynriew. Nga dang kren mynta ïa uwei na ki officer, nga ong ka long kumno ka case haba phi compare mynshuwa bad mynta. Nga ong phi dei ban sngewthuh ba mynta ka la kham hiar, la decrease kane ka cases jong kine ki nongtuh hapoh nongbah Shillong. Te kumba ngi ngi la pyni ïa ki nuksa ma phi ruh ko ki sorkar, hikai lang ïa ki briew jong phi. Ym dei tang ban kin nang ban khot hajir lane ban kem ïa ki nongïalam seng bhalang. Hikai ïa ki lai tylli. Te na liang jong nga ngam don ei shuh ban ong, hynrei man hangne nga ong ba nga la wan renew ïa ka license ïa hapoh Sadar Police Station. Nga la wan ha u snem 2020, 22, 24. Nga la khmih lynti ba ngan sa wan biang hadien 2026. Hynrei tang hadien ar bnai nga la hap wan ban wan biang. Ka mynsiem jong nga kam tieng kam khaw ei. Nangne shakhmat nga nang ïatrei ban pynthikna ba ka ri bad jaitbynriew lyngba ka jingnoh sniang lang ka jong ngi kan im ha ki bun bun bynta. La kynnoh la kynthoh ïa ngi ha rukom re ngim sngewpher. Namar ba ka mynsiem ri ka nang sah ka nang hem haduh mynta. Ngi nang ïakhun, ngi nang ïaleh bad ngin ym sangeh ruh na bynta ban pynthikna ba ka jaitbynriew jong ngi kan im ha ki bun ki bynta. Kumba nga ong ngam dei u, nga dei u layman mo, ngam tip. Section hi une uwei officer u ai 13 tylli section, une ruh 13 tylli, une ruh 13 tylli. Lai ngut ki officer 13 tylli section. Ngam tip, lehse nga hap ban ïa consult ïa ki briew kiba don hapoh ka aiñ. Hynrei to ngan shu pule ïa phi mo. Under section 143, 145, 147, 149, 151, 152, 186, 188, 189, 505, 506, 353 and 120B IPC. Kine ki dei ki section ba la pynngat. Kane ka dei kaba wan wei wan hapoh SI Rizwan. Wei napoh N Roy, investigation Roy, bad ne dei jong i Kong Nongkhlaw, la dang bakla, lai ngut. Lai ngut ki IO investigation officer. Tun kana tylli kyndan ïa. Tang 13, 13, 13. Ki la bun ki section. Te tang kawei nga ju ong. Pynngat ïa nga da ki spah section ngam lei lei. Ngam lei lei. Namar ba la phrang nga ka mynsiem ri naduh mynba nga la mih ban shakri ri jaitbynriew. Hynrei tang ba kan im ka ri jaitbynriew, nga pdiang, nga, I'm almost welcome ïa ki investigation officer, ïa ki pulit bad kumta ter ter. Ba phin nang pynngat shuh shuh ïa nga. Ai ba kan im, pynngat ïa nga kam lei lei, tang ba kan im ka jaitbynriew lyngba ki issue kiba ngi ju mih na ka por sha ka por. Lada ka dei influx issue, lane ka issue ba ngi ïakhun ban rieh na u drugs, lane ka issue jong lum survey, lane kino kino issue, ka issue ILP ne kino kino issue ruh kam lei lei. Pynngat ïa nga katba phi lah ban pynngat namar nga sngewthuh ka long kaba suk ïa kine ki investigation officer ban pynhap ïa ki section lane pynngat section. Hynrei kum nga ong biang sa shisien ïa ka sorkar ba hikai ruh ym dei tang ba kin nang ban pynngat section kine ki IO ki jong phi, hikai ruh ïa ki kumno ba kin ïakhun pyrshah ïa i kam sniew, ïa i kam tuh kam thiem ha shilynter jong ka national. Hadien jong ka jing 10 snem ka HYC 17 tarik, nga la ïoh biang sa shisien ïa kane ka love letter lane kata ka license ba ngan wan renew ïa ka jingïeit ri hangne hapoh Sadar Police Station. Nga da ong mynshuwa ba man la ar ar snem nga ju wan ban renew ne. 2020, 2022 bad 2024. 2024 ha ka 30 tarik jong u bnai May mynta u snem nga la wan hangne bad ki khon. Te lehse nga lah ban ong ba ki bakla ka don technical error jong ki ha ki sha nga la dei ban shah khot haduh u snem 2026 ïa kata ban renew license. Lehse kata ka license kaba ki bakla trai mynta ki khot biang hadien ar bnai, May, July, mynta July khyndai ki la khot ïa nga. Nga sngewthuh ba lada ngam dei uta u briew ba dei ka aiñ, te nga sngewthuh ba ka link hi na kata ka jingjia hapoh lum survey ïa kaba ngi la leit ban beh noh lane ban jynrat noh ïa ki ïing kiba tei be-aiñ da ki nongshong be-aiñ. Bad khamtam ruh kumba ngi tip ka thung lum survey ka dei ruh ka jaka kaba ngi ju tip u drugs u mih bun ka jaka. Ka sorkar ne government ka ïohi ïa ka jingrit drugs sha ngi na ka por sha ka por. Te lehse ka don noh ka jingduhnong hap ban kynnoh direct kumta. Imat ka don jingduhnong khot hajir ïa ngi tu por. Ha ka 30 tarik nga la wan ma nga, ki don kiwei para nongïalam, i President bad i Bah Isaac, i President Roy Kupar Synrem bad Bah Isaac, ki wan ha kiwei pat ki sngi. Te nga shu kynmaw ha tu por ba ngi wan, ki don ki nongïasynran lang jong ngi, kiba dei ki supporter. Te ha ka por ba ki wan ki ïa don lang hangne hapoh main gate. Te ki kylli ïa nga, ki ong ba katu ka jingwan jong phi ka long kumta kumta, lane ki kynnoh da kumne kumtai. Te nga ïathuh ïa ka jingshisha ba ngi wan peacefully. Kam shym la don nono kata ka jing huri hura. Yn huri hura kumno? Lada ma phi ki press lane ki electronic media, phi kynmaw tu por kane ka khyrdop jong Sardar da ki pulit suda. Te ngin pynmih huri hura ïa u ma ngi ki bym don tiar bym don tar. Lehse kitu lei lei ki la biang, u la thie biang, ka suloi ruh ka don. Ki tup ki man ki biang lut, ka ïing jong ki dang ne ka Sardar. Ngi dei paidbah. Ngi wan ba ki kwah ïatreilang te ngi la wan. Te dei na kata ka jingkynnoh nga la wan biang mynta ka sngi ban ai biang ïa kata ka statement ban ïathuh ba ka long kumta kumta, ngi wan kumta kumta. Bad ka long ka jingsngewthamula kein ba na ka liang jong kine ki briew kaba nga kyntu mo jong ki bar jylla hangne hapoh ri jong ngi, kaba ak ki dei ki mistri lane ki labourers ha ki company kiba heh ba heh. Bad kumjuh ruh hikai ki kumno ba kin raid ïa u drugs lane ba kin nang ban kem ïa u nongdih bad khamtam ïa u nongdih lane u supplier. Kim ong, hynrei ki ong lada donkam kin sa pyntip, nga ong ym lei lei, nga kumba phi ong ba kwah ïatreilang, ngin ïatreilang. Nga ym lei lei, da phi khot biang sa shibit da miet ruh ngan wan. Ngan tieng, ngam rieh, ngam khaw ei. Khot lashai ruh ngan wan. Hynrei tang kawei, ka jaitbynriew nga tharai ka tip aïu ma ngi nongïalam seng bhalang, aïu nga nga leh na ka bynta ka ri ka jaitbynriew. Kata nga shu i namar ba ngi da shu dep celebrate ïa kane 10 years. Mar shu dep celebrate ïa kane 10 years da 17 tarik. Ka HYC ka dang shu dep dap 10 snem ha 17 tarik jong u July mynta u snem 2024. Te tang hadien ar sngi la khot ïa nga. Ïoh lehse ki i ïa ka jingkiew jong ka jingtrei ka HYC hapoh ka Bri u Hynñiewtrep baroh kawei. Kine ki briew hi ngin ym lah ban len. Ki kwah hi kumno ban khylliap lane ban pynring stot ïa ka HYC. Te kata ngi kum ong kata nang shah bom kata nang skuiñ. Ka HYC lane ngi ngi dang don kata ka mynsiem ba katba ngi nang shah hajir, katba ngi nang shah pynwit shah harass, ka nang skuiñ ka rukom treikam ha ka kynhun ka jong ngi. Ngin nang ïa ïakhun, ngin nang ïaleh. U lathi, ka ïing byndi lane wat u kuli, ngi ngim lei lei ban ai ban pynthikna ba ka jaitbynriew jong ngi kan im. Ngi la mad, nga la mad ïa u lathi, nga la mad ïa u ïing byndi. U kuli lait salit ha ka por ba ngi don kata ka CoMSO program hangtai hapoh Lad, ha ïing jong u Lad, ha Governor House. U kuli u shu lait salit. Ngam lei lei. Lada ngan ïap namar ka jaitbynriew hynrei tang kawei, ba ka jaitbynriew kan im hadien ka jong nga. Bad kan kynmaw aïu ngi leh. Ngim dei ki buaid tang lang, ngim dei ki nongtuh, ngim dei ki khynnah tuh, ngim dei ruh kita ki briew kiba phah da mano ra mano ban leh kumne kumtai ban ïoh nong mano ra mano.